Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini longki khubor bam tagasngi. Bun ki jaka ki puta ba ki put ki sam ha Meghalaya laker lada bat suma de ki nong rep om ki pulit ne sarkar kasur kabawan nakal leng kabri unyau trap bar kajila. Ya gani la sakhi de ki nong yalam Hills Farmers Union ki blalit jingo igi pat ba khasi uhin nyau trap ki basyang basa hamukro kabahab hakalasken Block West Jantia Hills District. Hagakin hun jangka HFU haga jingyalam uba Commander Syangpiang President bat Secretary uba Alphon Bird Kasentiu haringkat ki Jowai HFU District kila Sunran. Kinong rep hak hapud Asam bat Meghalaya kamtam hamukro kila kenduk mau siang ba hak kam rep jongki namar kimpat tim bat ompat snuthu ikilat jingyarap kiba la banyo na ke sarkar. Shushu omdan bayalam lenti yakinong rep. Nakaliang ke Hills Farmers Union Shillong ha ke jingyalam u Commander Syangpliang ba Alphon Bird Kasentiu kila hiar syamukro banet jingo ya kitu kilong ying bangat ha ka apot sngosi ya ka jingshim ki pulit Asam ki khot ka ying ki badairu kinong rem. Ki bangin rap ngin riang bangin syak kni no kamla banlong bakin nong rap kin du no ya kajaka bakin nom yo ban rap syu kamla banlong hamukro cispa na ka cispa ki dei kin nong rap ladangi du no ya kajaka kaputa bangin rap ngin riang ngin im kum no ladangi syak pendik ban rap kum no ngin im kamla banlong bat nakaliang jungi kum ka Hills Farmers Union ni pha ya ka khubor ka ba syai bha syaka sarkar balada phia pen baik ya uput usam ningkong ning syap pihak ban sim shwa ya ke jing menjur na ki trai snong ki basyong hang ne lada ki trai snong ki ong ni kwa ha Meghalaya kamla ban long ba phin lei ai sha Asam bat lada ki trai snong ki kwa ban ong baki jaka ki jungi om dai ban ai sha Asam ni de ban ya ket kum kamon jung ki pai ba na kata kadau nginget ngidon ki jinget ki baskem baka ne ka sarkar menta lada ka kwa ban pen bai yu put usam kin sim shwa ya ke jing menjur na ki pai ba bak ngidon ru ke jinget ke baskem bakin nomle klumar ya kata bak ngidon ru ke jinget ke baskem bakin ai ke jing yada lada ka shnong mukro ka pan ye ke jing yada ngimla ban ong bakin nom ai ngidon ke jinget ke baskem bakin di ban wan set up ya ka jaka jung ki pulit la kalong ka bit house la kalong ka police station la kalong kano ru ngidon ke jinget ke baskem bakin di ban ai bat habangi im hane jaka hajing sisang ngim dadon kam than ye kita balai ya bengi im paranong kendong balai ingin don kami tagi pulit kam don hire ki kam sniu badu kata-kata reina mara bagi don ki jingsha pendik ki jingsha banbeng naklen jur sarkar ka haban penbiang ye kini ki jing don kam te kumbang ala ong ngidon artli kimat hangne kawai nginget ngibu ke jingshania api kum urang ba sinong rengkat bar kini kinong rap ba pin saya lum yalang ye ke jingalang ju kinong dia kum tu ke jingja kisha babli kisha penyap kisha siat atau habodar te kum kinong yalam jo kinong rap ni dan kejing sofia te awat nilai I ki babun ki lewan sene te ndrei meta kasngi kejing penbet jongi kalong ba kejing wan hi kalong bani kendo kinong rap bani osngong lu napi ma atau pia juyo sambai ne amna sarkar atau pia risniang ngai risniang mene kita ya keras ketika sorok sibun ba te atau kanika veterinary department ke kejing rap official yo nang tapade sekisbo mat kum ta ter kajing don kam kajing mongrap ka balong chilen tertai te ngalay songkai bat I astan ang masnong te ilay itu ba ilapot sngow akabedai bat sibun ba kimat kiba kum kinong rap ni kendo jing ang ne apo namukro